Ngeit em? Wei, thik kumwan bha hi ka long. Baroh kumno phi long? Nga kyrmen phi don ha ka met kaba saitjaiñ paralok baroh. Te to paralok, te mynta ngin react ïa uwei na ki nongleh Instagram uba long kumwan bha thik. Te to paralok, sa comment ma phi kumno phi lah, phi dei ne phi hap, nga te nga ïahap ma paralok. Te to paralok. Ma. Wei em, i dei em. Ngeit em? Wei, thik kumwan bha hi ka long. Ani wow khamtam khmat. Wei, thik kumwan bha mo. Hei, phi wan na, ei. Wan na jong phi. Wei, u. Um lah shuh re em. Naduh ka dur ka dar, naduh u shñiuh, ei, kumwan bha hi thik. Dei poi lynti te phin da bakla beit kane dei na. Wei. Oh, kali. Yo. Long mat hama. Te comment ma phi dei na. Wei, kumwan bha thik. Nu lah shuh kane ro. Ïahap sa ïarwei ro. Oho. Hapa kumne nom no. Dei nu dei na. Bukan. Ne bu ithuh te ym wan bha mo. Ai. Oho. Thik thak. Nu lah shuh eh. Kumno paralok phi peit ïa kato ka video, phi ïahap ne em? Kumba nga ong ma nga. Haba nga peit ma nga te nga ïahap mo. Long kam dei ba nga mut ba dei shisha, dei nga shu pyni ïa phi namar ba i long syriem te kumwan bha thik thak ka dur jong i. Te to kato ka paralok, phi sa comment ma phi ka dei ne em. Te to paralok, khublei shibun ïa ka jingïarap jong phi ban like, ban subscribe ïa ka video, ban peit ïa ka video ne ïa nga na ka por sha ka por. Bad nga ai khublei ïa phi baroh. Ngam don ai ei ei, nga ai ïa phi tang ka jingkhublei. U Blei un kyrkhu ïa phi mo. Te to tang kane paralok, khublei shibun.